Kadai ke step sengi ublay, bat ki beriu baro ki badan hakata ka shnong ki dang ya bunkam ban kre le jingi seng. Kat bagi wai ki long yeng ki dang ban kre e ki kuon ban le jingi seng step. Wai ulong kepapat ulay alam yala ujong ukon syaka wai ka wak duoj ban le tong dok ha. Handa haba ula pelut ketuk kat nepor ban kwai hakata ka wak duoj. Ula yok shibun ki teli ki dok ha bat ula para no ya kita ki dok ha ha ukon syala yeng. Une ukpa ula batha e ukun ban wan biang hakata ka jaka ba ukwai dok ha. Harengkat bat keberni. Te ukun ula kok ngu kumba ukpa ula batha e uban le. Hadin ba ukpa ula yo e keberni. Ula yalam ya ukun jong u syaka wai ke lengkareb chur. Da ka jing tmo ban khet tu ya kita ki chur ki badan hangta. Badro ban lej di ki syaki yeu di chur. Hashuwa ba ukpa unrung syakata kelengka bantu. Ula pa yau kun jong u ban pech serum seneng yo don beriu mano-mano bawan yad nangta. Bad ula hikai ya ukun balada uyo i yono. Udai ban siau kenang ba ukpa unyo ban litri. Kat ba ukpa udang kej ya ki katto kat ne ki jur ki badan hakata kelengka. Ka bajie sisin kalatiet na kabenta ka jingya seng shipau baje ne ka jingya seng school penpau. Ta ukun ulakan mauliak ya gijingi kai kiba ulayo na ka school penpau. Kum ta ula siau kum kadak pan pari ya ukpa. Ukpa jung u unang perkat ba imat la don beriu kiba wan yaj nang ta. Kum ta ulari ya lade hasanyom. Hadin katto kan nepor ukpa umi na kata kalengka. Bad ula kali ya ukun jung u mano ba wan yaj nang ta. Ukun jung u ulaya tu. Ba om syam la don mano-mano ki bawan yaj nang ne. De ukpa ulas ngau bitar yala ujong ukun bad ula temu sesisin ban rung biang sya kata kalengka bantu. Hakta kapor ukun jong ula ong. Papa, ki beriu baro kim syam la ban yo i ya ke ei ke bapile ne tu hakane kalengka. Hendrei kan mau. Udon ublei ubaya ilud ya kini ki ei baro ki kamtu ki ba sniu ki bapile. Kejingkran une ukun kala dungak ya kejing sngau ke jong ukpa. Badhang ta ukpa ujau ki umat. Bad upan map na ublay. Ula kedup ila ujong ukun. Bad ukular. Bun om tu syu. Para Kristan kaktien ublay na ke kitab probab katsan lanong gedkot balay ko ongkum ne. Ki kaman utray kilong ha ki jaka baro. Bauda ap kami ya kabasniu. Bad ya kababha. Hoot. Ngidai ban kan mau ya kene ka wei ke jing shisha. Ba ublay udan lud ha ki jaka baro. Bat uyo ilud ya ki kam ki bangile. Lagi day ki kam babha ni ki kam basniu. Shu ha ki kitab jing penpau kalanong ka ba ar pau ar kat khot ka ba khat ar. Ba ublay un ainong ya uwei pa uwei kat kum ka jing le jong u. Lagi ta ki jing le ki day ki babha ni ki basniu. Parlok tungin perkhat baha ha kene ka jing hikai ka bangi yo. Batongin stang, banjiet ya lade, lahang no ngidon menta. Tungin penbet no ya kajing im jungi, nama ladangin pai sya utray menta. Kapor badir, kan salap yangi. Ublay un satat rong ya ki kambari jungi, ha kabapau syena. Ha kaju kapor mapi kinong hikai Sunday school. Nang tray shit rem ban hikai ya kaktien ublay. Namar usambay ubama pibet jule no lano ro.